Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Powell Soklet Executive Member Badikmi Ikatanat Khando aki HADC ulapinte bakidor bashnong kimdon bor ban IY yaki jaka jong kishnong niki raj shaga sarkar niki company klam ka jingbet naka district council yakni uba Powell ulapinte haba jubab ek jinkali balwan ra adu MDC Kalaban constituency uba de kishulai hapo ying dorbar haba jubab ek jinkali UEM ulethu bakidor bashnong katkum ka Khas Hills Autonomous District Council Land Act Kidon kamban yo ek no objection certificate naka district council hashwaban IY yaki jaka jongi shnong niki raj shaga sarkar niki company UEM ula kubur baka executive committee kala yo pdyang jing ujor habe de jing IY ki dot barshnong yaki jaka jongi shnong niki raj shaga sarkar lani shiki company Shu ula ong habe de kani ka district council kala khot ban pan jing pinshai na kum kita ki dor barshnong hendai ka district council kamla ban pinshitom yaki namar Khas Hills Autonomous District Council Land Act kam shimladan kanu ka kindon ban ai board ka district council ban pinshitom mi ki dor barshnong bayat la yaka act UEM ula pintip baka isi kan sabishar ka Khas Hills Autonomous District Council Land Act ban wat ikilat linti ban so iki kindon an Knang ban penyo board ka district council ban pinshitom mi ki dor barshnong ba IY jaka klam jingbit naka council Kabel Cibun, sangkena badan buram, baru ki parat khat jangan dikaying. Agak beda baga jingkeli kepala wanla dari khat badan buram, bari ki sulai, ka jubab kalong, emsa. Nikonge ko ay kubli EM wilayah ketika jubab ke Basai, no sir. Kabut kene kalong ka Basai, bat ka kubur, kamtam, ikino kit kam sunong, bagi don kam bansim ka approval agar council. Dadi hakanor ka benta ka bakibut man ay ka community land tinga ko ban bu ka jingkeli hayem kaladon ni em kano ka let's say ka jing ujor bakum kine ki jing ai kem chim jing bet laga council Sangkena badan buram, hakini ki sisnem ba nilai adon ni Kila dan sisa ki jing ujor, ki balawan nak keleng ya ka jing bembut, ni ya ka jing penkeng, jong ki dua snong ki ma ya kan di ka an ke bala tau da konsul ke jong yi ka lan ak ausam ajar huai ha ka ba kila ai dan ni ki la di ki jaka ke jong ki raj ki community lan tham le yo jing bet lan tham yo NOC na ka yang joka konsul tikiri ki cases ki ba khamshim jingbit lapo ka council ne ka consent ke ka action ka ba ka executive committee ne ka department ka asim against kita ki himanel isigi dorbar ne kat ka ba de sangkena badan buram ka record sini nga kamlaban compile ki ya ki jungujor de kila don ki jungujor dan re habang nila big bahaya kan di kalan ag ke jongi jok sam arjar huai kam sim ladon kan kono ka kendon mo ni ka kendon kaman bu ba kumno ngin le ada don ki dar basnong ni dar bahima ki ba ay ki right land shano kam sim ladon kan kono ka kendon tikai ka bangile nak jongi kalong bang isu panjik pensangi pak ka stina ka department ha ka bedai bar kini ki dar basnong ki ba musim nasim NOC nak jongi ka council kubli EM jubab tu mentan kalong kajing sokhya beri khamtam hangte hapo konsultasi ka jonga kaladon kajing ja ke ba khambun tli haba dang kini ki sinem ki balale ngalayo ya ka jingtip ba don ki dorbarsnong kila ay ka jaka khamshim jingbit lapo ka council namenta ka jingba jong karoi ka par jong ka snong Shana shakawi ka department juga sarkar jalla kabososi kalong ba menta ndaladep ai kata ka jaka kabososi kalong ba menta kimla tangban yat lenti katu ka jaka bari menta kata ka department ka ong be kemda sim jingbit naki pinamla ban yu kejat su hakani ka jaka kadi ka jaka ka jongki kadi ka jaka ka baki ai namenta jingmutoy jong pajba andre kila sha ban khang pade hakata ka rukom tagadaw nga buoy ka jingkeli ya EM ba khanang ba insim khia ban
let's say don dak awareness program ne let's say ban pentip lingba ka jingtho syaki dorbar snong ba ki don kam ban simkhia ban sim jingbit lapo dis council beri da pisem ya ka concern dis council ka lolong lupa kata ka kot ne ka ikhtiar ka ba scam khanang ba pinla ban yada kum kata ka kes ka bang itu ipi mentan kimla syu ban le ei menta kala ban rung hawi tu jaka ki ban le sim permission na kata ka department tinggal su ban kerpat hai iem ba in simkhia kalor kane Kalau sebut ya Membawa Badan Buram, dia kata ke particular case kepada yang dia apa laban, si nada ila, nara ke case mah, kena tahu sini. Cuma nggak suka ban susu ang ni, kaya ke bang alap pek bahaya kena kaan, jadi si kinong tahu kena kaan, ki perkat mah, habala tahu kena kaan, baki dorbasnong ke dorban baki di baniyo, ya kena usi ke jengmet dengan ke council. Dah kajing kemit nanti bagi klik nak sensar ke jengyer. Kini trailang bagi ke council, abangi pendek pensak dan ngi tengkai ke hendak siap ke jongi. Berkomentar le sikem simlabu ia kini ke penalti sedi ke sistem. Tendai ngai ke benang ya ke por i kumbah. Maka pau i kumta bagi ni ke dorbar tairi ke jongi. Kim khain ni kim nyokor ia kini ke a ke council ke jongi. Deka nalo kata ke paong ibarki bagian ai ke awareness ke jing persya syaki klik nak sensar ke jongi kapor kala dairu bangin revisit bangin pai biang i kena kaan singi la ban psu i kendon mo i kila di sistem la don kedor bersnong ki ba khikon ki ba ile persya ni kaan ke jongi kublish bun tinga sim kene kalat ban ong ye iem ba dakalong ban pin kampen stat ya kane beri kini ki jingja kidang yaj bat kadang long ka jingkya khamtam ka jingyo jing ujor jonga laki member jong ka snong tem ong bangi keno yaki nengim ong bangi khanglat yaki ngi shuong ba da ka basai bakin sim jingbit lang ne khanang kan long ke ka jing mentoy ya ka pateng ka banwan bari kalaja hau araja khanyo porbo ngadang long UMDC jong lakani ka dorbar bangi layo bali visit ya ka kes ka baya hab ka cantonment mut baki sipai haba nilai syong la ya debate la ya tai la jin sikenta andal adep kata ka debate supha ban bu hoi nga sukwa ban pensai kadi kata ka ndal adep ka debate kami man ban ong ban produce ki kita ki tikot kisla ndal adep produce kot kisla la kaliang ke dorbar tang gawe ru ka kot mundan ndri la kaliang usipai usai ki kot ki baladu karena potuli kisnem tahanta kayap takarau nga kerfat bagai sti komiti kan simkhia ban pentip ki dorbar snong bakane kamdei bangi khang yaki ringi ong bangin ya trailang khnang bangin yo ban yada ya ke jingdon kam jong kari ba ka jai perri ko jongi khamtam ya ka khndo ka siap Badan Buram, ni sale kata kai ke ba la ong dei nama.